Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 34 snem jong u Syiem khynnah ka Hima Nongstoiñ, u Paiem Wycliffe Syiem, ka Khasi Student Union ha ka 21 tarik mynta u bnai Risaw 2022, ka la pynlong da ka jingïathir lane ïatyrko halor ka phang Standstill Agreement, Instrument of Accession, Annexed Agreement and Sixth Schedule kaba la pynlong ha ka Multi Convention Hall, NEHU, Shillong. Ha kane ka jingïathir la wan ban ïashim bynta da u Babu Spiton Kharakor, u Bah Pynshngaiñ N Syiem, Bah Paul Lyngdoh, Bah John F Kharshiing bad Bah Sadon Blah, ha kaba la sakhi lang da ki dkhot ka Khasi Student Union, ki dkhot ki nongsynshar shnong, ki khynnah skul bad kiwei kiwei de. Hadien kane ka jingïatai ïathir la pyllait paidbah ruh ïa ka mortuary van bad ka ambulance jong ka KSU da u Bah Paul Lyngdoh bad u Bah Samuel B Jyrwa bad ïa ka music video jong ka seng KSU da ka Kong Maphidalin Kharlunai. Ka long kumba don u briew ba shitom ba pang. Ba shitom ba pang bniat, ki long ki jawai sukho. Wat ïa ka jingpang na tynrai. Ka jingpang na tynrai ka long ba ngi ki trai khyndew. Kawei na ki kyndon ka long ba phin don hok halor ka khyndew. Te shisien ba phin don hok halor ka khyndew sha. Te baroh ki aiñ ki wan ki tuklar ïa ka jinglong trai jong ngi halor ka khyndew sha. Na kiwei kiwei ki rukom pynrung ïa ki aiñ. Te nga sngewthuh, jubab kita ka jingim ngi, ngi don tang ngim lah te ban buh kawei ka kjat, kawei ka liang, kawei ka kjat, kawei ka liang. U sorkar India ruh kulmar khlieh, u ong te Khasi nga tip shu ïa kwah ïa. Hala don te kawei ka jingïalam jong nga, Joint Secretary jong ka Home hapoh Delhi in 1998-99 ba nga sdang ban kren ïa ngi. First time ngi rung ha u G K Pillai. U dei Joint Secretary in charge jong ka Home. Ïathuh khana ïa ka. Gopal Krishna Pillai. Yes. Well, yeah, I will also show you that the people of Meghalaya, they are very happy with the Constitution of India. Ong ai tip, sai mun mun roi, compare. No, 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 they never signed it. No, no, I'll show you evidence. Well, where every time there is an election, everybody is fully participating. To ngin ïa phai ban ïa kylli kawei ka suk. Lada ngi kwah ban ïa dai. Pat ngim lah. Da lade ngim lah ban ong ngin ïa kawei ka kjat ko. Phi ban kynmaw ha por ba ïaleh Hill State. Ban pynbor ïa ka sorkar India, ki resign. Ka ha por election ki resign ïa. Ïa tip ka juk mynta tip ban resign. Kum ki samla ngi dei ban kynmaw ïa kata ka thymmei kaba ngi don ar tylli ki national movement jong ngi ym tang kawei. Bad ki riew ïaleh ki riew shlur jong ngi ym dei ban kut tang u Tyrrap Sing ha u Kiang Nangbah bad ha u Phang Nonglait. Hynrei ngi dei ban bteng haduh i Paiem Wycliffe Syiem bad ka kynhun jong i iba la mait than ïa ka lawei jong ka jaitbynriew kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïakynduh lang mynta ban ïakren halor kata ka phang ïa kata ka soskular kaba ki la ïasoi. Hooid, ki nongkren kiba na khmat ki la batai ba ki don ki hima kiba la soi 10, Victor Lalong ïa ka IOA ki soi 10 tylli ki hima, ki soi lut ne kim soi lut. Hynrei nga sngew ban ong tang kawei ka kyntien. Soi 10 ne soi san ne soi wei ne soi ar, ka jaitbynriew Khasi kam pat soi ïa ka instrument of merger bad ka India. Kam pat don kawei ka hima Khasi, ka hima jong Hynñiewtrep ban soi ïa ka instrument of merger. Por ba ïa phareng ki don haduh 565 tylli kita ki princely state por India. Mar ïa soi ïa ka instrument of merger ka sorkar India ka ai bai ba ïa ki. Ka pynbiang lut ki facilities ïa ki ba ki la soi ïa ka instrument of merger. Ham hadien ha ki snem 1960 ka sa wanrah ïa ka aiñ kaba ong ka abolition of private purses. Kata ka private purses ka dei kata ka jingai bai bam ïa kita ki siem jong kita ki princely state kiba la soi ïa ka instrument of merger. Bad haduh mynta ka Constitution jong ka India ka kyntien jong kita ki hima Shashi Thakur kam ju mih shuh. Ka la kut namar ka la soi ïa ka instrument of merger. Bad da ka jingpynduh jong sorkar India ïa ka Private Force, kaba mut ki la duh syndon ïa kata ka bai bam nongtymmen bad ki la hap hapoh kata ka right to equality ka jingïaryngkat kum ki para nongshong shnong jong ka India. System. Ngi dang long autonomy outside the Indian Dominion. Dei na kata ka daw ba ka sami ka jingkhohreh jong ki nongïalam jong Indian Union ban phah sign paper. Ym don ban phah sign ha kiwei, tang ha ki assembly ki ma. Ki Syiem ki jong ngi hap ïaroh ïa ka jinglah, ïa ka jingïaid, ïa ka stad jong ki. No doubt. Ka spirit jong ka Sixth Schedule ka kha na ka Annex Agreement. Ka spirit jong ka article. U Paiem Olim Singh Syiem jong ka Hima Khyrim. Ba ki khyndai tylli ki hima ki sign ïa ka version kaba nyngkong. Nang ong ka Standstill Agreement, namar baroh ki Standstill Agreement. Ka version kaba nyngkong ong Bah John. Kaba ong em. India soh bad India tang ba tang ka military, defense, currency, external affair, communication, hynrei baroh ka dei ka hok ka jong ngi. Ki nongïalam nangta ki da ting sir sir thok thok. Kumno kumta, education, kiwei kiwei ki bynta kiba dei ban doh. Bah John ba batai ba ka second version ka long ka dei kajuh katto ka Annex Agreement. Tang ba ha ka second version ka buh ïa ka time frame ba kane ka Annex Agreement kan ïa tang 2 snem. Kim pdiang ïa kata. Ki delete noh ïa kata, ki sa ïoh ïa kane ka third version. Kaba long kum ka long mynta. Hi, nga tharai kan bha ïa ngi baroh kiba ki participant ban pyrshang ban ïoh copy ïa ka instrument of accession, ïa ka Annex Agreement, ïa ka first version kaba ïa sign, ïa ka Sixth Schedule, khnang ba phin sngewthuh kumno ban ïaid shakhmat na ka bynta ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew. Hi, ha ka paragraph kaba nyngkong jong ka instrument of accession, paragraph ba nyngkong ka kynshai ba ha ka jingïadei bad ban shna aiñ, hooid, ha kiwei kiwei ki pdiang, lait noh ïa kito ki bynta ba la exempt. Shithi ruh nga trei seng balang hi, nga long kum u Finance Secretary jong ka Bangladesh Indigenous Peoples Forum. Shathie ngi don Khasi kumba 30,000. Te man la ka por ngi hap ka jingeh ha bad kine ki, phi la tip hi, ngi dei process shithi. Ngim don state, ngim don kti, ngim don mo kata ka ïaleh ïa ka jaitbynriew shithi. Hynrei ha ka constitution jong ka Bangladesh hi ngi hap ïaleh. Te haduh mynta ngi dang don ha ka jingkoit jingkhiah hi, tangba haduh katno snem ngi lah ban survive shithi. Lada ngi im shithi, lada ngi long Muslim, lada ngi klet noh ïa ka Khasi jong ngi, te ngi lah ban survive shithi hadien 50 ne 100 snem. Hynrei lymda kumta, hynrei kaba eh ban survive ngi. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ki jaitbynriew na shane kum Khasi, da ngi la ym don por, ym don jaka shuh shithi, te phin ïa pyrkhat lang.